Bakhuid thongin Dubai nagabinda binta wala baniwa ke jingkhoi jingkhia. Sngi rise, sang mas pino bar lai spa so po. One paraya roy you try, hallelujah. Del malero long pray, hallelujah. Rise you try, jingai gu, hallelujah. Del mutsuto yakenu, hallelujah. Kohimen koperato ngin songo yau Jesu nagabinda ke jingai ke jingkar ko baro kabaudang te se halo jongi kam karpang lempa ke nagi Ukrish Bakhuid ni trang nado ke donu benio pediang ya ke jingkoi jingkhia met bad mensi nginang yai beteng ben Dubai nagabinda ka mega Bible convention bad ni Dubai karpang nagabinda ka suin beneng bangin nang iyo ya ka ya ke Sngi ka balait na ke jing tut ke jing bit ke jing slap baro Babaro paid ubawan lumlang ban snap ikitinu try lamba brother Sajid Joseph kalanga ba seizo haga jingim chunky ha kerteng upa baru kon baru mensim Bakhuid ka jingai e jungu try jungi Jesus Christ but ka jingi jungu blay lembat ka jingi sulak jungu mensim Bakhuid kindon rank but pi baro Kohimen koperat angin sangai sport nagabinda para ki pop ki sang jongi nagabinda ki jing thut ki jing vit kabang isngo ha ki jing men siam jongi nginangkar party au Jesu ban penshai shishu ya ki jing mujim barkat bangin imbarabor kat kum ka gospel kat kum ka jingi kai jongu Jesu bangin long shisha ki jing shai nginang bratili yalade da kabaiti ya ki jing dum baro ki kam jong ka jing dum ya ki pop ba sen shari ingi kerpadi au Jesu nadu ka donut Jesu pelai lut ingi na kini ki pop baro na sosi halor ki pop ke bang alale pin kuid ingi Jesu Jesu be it map ingi sai kud ingi na baro kini ki pop yarap ingi ban imrengkat bat me nga pelam How play badon board baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun dagi jimper khat dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle pala jonga dagi jingle pala jonga dagi jingle pala bakrao jonga namar kata ngakar padi ka Maria Bakhuid kabaya isa kati soti ya ki angel ba kiri koi bade pi ko himen ko para Benduwai na gabinda jonga, how try ublay jongi. Ublay badan bor baro nisune yangi. Badendala mapiki pop jongi. Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Try can right go place yangi. Try can right go place yangi. Duai nagabinda ke jing dumu shime jumpi
Baka bor jisu nam pau haka jingim jambi haki inga sem jambi haki batolot bor barro. Duairu naga bindaga jing job barka jing saiso janga mega Bible Convention sau san tarik jang ubanai banwan. Itu wai naga bindaga sngi balait naga jing tut ke jing bit naga slap barki lea barro. Koble me ubala kentup ya baharo ki hukum janga ain Bakhuid jame haka jingit ya me badiau para marjan to ai ba daka bangi bat ya ki hukum jame yan pinpoy yangi shaka jingim bam jikut da utrai jangi u Jesu Kristu kun jame uba im bat sansha renkat bat me haka jingelong kawe janga min sim Bakhuid uble jinom la jinom. Amen. Hakas nem Nyngkong trong u Sirus us im u Persia. Pan yo pendeb yaki ktin ba utrai ulakren. Daki sentur. U Jeremaya utrai ulapenki yaki mensim Sirus us im. Ka Persia hadu ba ulapenmi kajing penpena. Hakahima. Jong u barok kawai. Pat dabu yaka haka cinta. Usirus usim ka Persia uong kumne. Utrai ublei. Ka peneng ula ai hanga. Yaki hima barok. Jong ka kendau. Pat ula hukum yanga. Bante yaka ying. Naka benta jong u. Ha Jerusalem, kabaton ha Judea, te uno ubaton ha bedeng, jong pi ubadei na ubad jong u, baro te ublei jong u, unton ringkat bad u, ai unlait kiu sa Jerusalem, kabaton ha Judea, bad untei biang yakaying jong utrai ublei, ki Israel ulalong ublei ubaton ke Jerusalem. Pat uta ubaya uwei ubadang im hakano kajaka pa usong usa un kersan daki breu jong kata kajaka jong u. Daka rupa pat kaksiar daki mar ki mata pat ki jenri cintu nalor ki cinterwa ai subha nakabenta kaying ublei kabaton ha Jerusalem kumta ulakmi ki nongba jong u yingkur ka Judea pat pen janai ki lingdo pat ki lebi kat ya upa ublei ula penki ya ka mensim jong u pan let kiu pan tei biang ya kaying utrai kabaton ha Jerusalem pat barok ki breu ki baya song yasa ringkat pat ki layarab ya ki daki kiu ki pliang rupa dakaksiar daki mar ki mata daki jenri jendup pat daki nar pa koridor nalor ki kipa kilasu aisubha kaktin utrai Sam sispasan punreu nomor praspa laifu kenta. Praspa laifu kenta. Kiba beda kiuma kin yo oda kajingre
putra ula pelai sion na Nyngkong rau. Is ngau kendit ngau bakalang pun jing pos ni. Te la pendap ya ka sentur jongi da ka barke. Dap yang sentur jongi da jing risa lekmen. Kiba beda ki umat in your daga jinkmen. Wat ki gentil ki lalingo ki ong paramaki. Akmi ki kampela putra uleyaki. Shisha tuk mi ki kampela putra uleyaki. Te kala te bangin risabat ngin lekmen. Iba beda ki umat in your daga jinkmen. Ben pai shangi atraya ki koi di na jing long rau. Kin long yangi kum kin urum na karisya. Kita babeda ki umat kin oda ka jinkmen. Kin mi yam wan pai kin kmen dala songken. Ki babeda ki umat kin yo oda ka jinkmen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To ai ba ka jing shai jong pi kan ting shanya khamat ki breu. Bakin du yu ki kamba pa jong pi. Bakin du pendan buram ya upa peneng jong pi. Hallelujah. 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 Utrai undon rengka bat pim. Gabat piru. Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumulukas. Gaburam hame kutrai. Ujesu la ong haki paid bang. Omdon mano uba enda utang iaga syarak utap iaka daukiu. Lane bu iaka hakrum jingtia. Henry ubu iaka halor keding peniang syarak. Kenamba kitu kibarung kindup yoi iaka jingshai. Naba omdon kabala buri iakaba en om pen pau. Lemne ka e kabari yakaba en om tip. Badwanra habashai. Te todasumar kumno pi shashkor. Namar hauta ubadon eye en dang ai shushu. Henry na uta ubamdon eye wat yakata kaba utarai ba udon en sashimno. Ka gospel jong utrai Kacingera ya meku Chris. kohimen koperabir hautrai Jesu Christ lemba ka gospel mindaga Sngi u Jesu kod uveringi ballongi sharak badon ha ka ding peniang sharak. But ka sharak hangne kalong ka gospel. Ka sharak kalong ka jingi kai jong Jesu. Ka sharak kalong ka jing shisha.
kabangi deben im da kabas ngawutu ya ka jingi kai jongu Jisu. Wad hadin bangi pidiang ya ka syarak kabalong ka gospel kabalong ka tinu bele kabalong ka jing shisha kabalong ka bor bat ka jinga jongu bele ladangi jit ben im kum ki bruyu bating ki banget bit ki batarai sniu ki ba kongo ya kie ke ba sinio jangane ka perte Jisu ong kamla banlo hang ne Jisu ong ya ki bruyu badon badi ki bruyu bamdon eye ki bruyu badon bad ki bruyu bamdon eye kadon ke jingya per don bon ki bruyu wad hadin ba ki pediang ya ka jing shisha jong ka gospel ka jinga jongu Chris lemba ka jingjir jongu iyangi lemba ka baptisma ngijid ban em ha ka jinged bit ha ka jingkinia thala jong ka parte kalam da nged hau Jisu ladangi nged bad ngi id yau Jisu ka syarak kadang me ka jingshai kanang pernai shushu bad ngin dang yo shushu kadba ngi im ya ka gospel kading nang kalang shushu ha po jangi ka jingshai nang priang saudong jangi kenre lada wat hadin ka jingim badu Chris ngi kongu ya kie ke basiniyo ngi im ya kie ka ba po jait ha ka jingim jangi ngi dang pelip ya ka ne ka jingshai kadon ka jimma ya ki brio ba im ha ka jingting ngilaban yo ibun gi kristan saudong jangi ki im ha ka jingting ki im ha ka jinged bid ki im ha ki jing the Lord brio jongki namar kim don jingir satya ya Jisu namar ba kim shimla im ya ka gospel ka palai ludiangi ka gospel ka pen pernai shushu ya ka jingim jangi lem konda Jisu ong enang ai shushu ya ki brio pa pentre kam ya ka jing shusha jong ka gospel ya ka jingir jongu Jisu ya ka jing shai ka bangi yo pediang bon sin ngik ladangi kerlalong ke bajaitu ladangi kerlalong ke bajaitu ban duai ladangi kerlalong ke bajaitu ban puli iya ka ktinu bale ladangi kerlalong ki bruyu bajaitu ban le ki kam baba kadon ke jimmaya namar ujisu en shimno iya ka ba ula ai hangi unang ai shushu ye ki bruyu bakaloi ban pentreka naga takadaw ya ke badon ka jingshai ya ke bamdon ka jingshai ya ke bakaloi ban roy ha ka jingshai ya ke bam tre ban roy ha ka jingshai ya ke bam tre ban pinshai bad pin pernai ya ka ne ka jingshisha jonga gospel ya ke ba jaitu ban kongu ya Jisu but no naka kitab na Ezra kumno uble ula persad mensiam ia usirus sirus ula yopdiang ia ke jingshai wat lada ba bam de ju lemba jongu uble ula yada ia ki paju ki jait ben rio ju but uble u persad ia usirus ba un kershano ia ki paju ia ki jait ben rio ju ba kindo pla ben tebiang ia ke temple namarba usirus ukoloi ben pediang ia ke jingshai ha ke jingim ukoloi ben kongu ia ke saindur jangka beneng ukoloi ban pinme ia ke jingshai ukoloi ben peniang ia ke syarak ha ke ding peniang syarak but baru ki jait ben rio kio I but ye kiosno but kilayo jingslor kane kalonga jinglong ka ba Jisu kemelendi nangi baro habangi koloi habangi don ga jimmud nengi don ga jing donud ba koloi ben pediang ia ka jing shisha Ujisu penroy yangi ujisu chimdi pura yangiendre ladangi jit ben im ha ka jing ting na ka jing kusula ha ka jing kusulai jingim jongi ha ke bar ka bammen bad kata ka bor bammen kan seiso ha po jongi tendang ilaben yo ki bru ki bating ngilaban yo ki bru ki pang ki bashitam bad ki perkash perkat barabor ke jimpang
banyak kaban stur shau Jesu ke jimpang ka sensyar baraboreki ke jingting ka sensyar baraboreki ke jingting ya ke jingdum ka sensyar ki jingting ya uksuit ka sensyar ki but kim tre satia ben pediang ya ke jingshayu Kris u Jesu terwahangi jingshai u Jesu terwahangi jingslur u Jesu terwahangi ya ke jinged u Jesu terwahangi ya ke jinged henre ladangi kentai si kentai u Jesu sange ben tre hakun kita ki beriu penban ubamen un tre ngi haben jid bad nongin ya nongin kongu bad nongin ya trela bad ke jingdum jangane ka parte ne ke jing shai jang ka parte gidon ka lad ben jid ladang jid ben bad ke jingdum jangane ka parte ngin kerlalong ki beri ba kerdu namar ya ka bangi don un shimno nangi bad kandap tangga jingdum jang ka parte henre ladangi long ki ba isirham ya Jesu ladangi kloy ban ya trailang bad Jesu ladangi kongu ya ka jingshai jang ka gospel bad ngi id ya ka gospel bad ngi kloy ban tre bad ka gospel te ngin salong ki kun ki ba ya per ha ka jingem changi namar Jesu en kindi burom yangi halor kie baro kaba pintolot yangi kaba pinting yangi ko himen ko para hakane yu kirish Bakhuid tong in duwai nadu ka donu Jesu perlong yangi ki kun ki ba pidiang pura ya ka jing shai jang ka gospel ka jing slur jang ka gospel ba ka jinga jang ka gospel kramba nginum long shu mrao jang ka jing ting ba ka pop ba ka jimpang jing shitong Jesu ba id karku kardo yangi pensle shushu yangi da ka bor jang ka gospel da ka bor jang ka jing shisha kaba wan lak na ka gospel bangin imbarabor aka jing shai jame da ka ba bertili ya lade shaki jat jame da ka na ka ban light luit ik jing ting ke jing kuslai baro enya ro ya utrai Jesus Christ Junam la junam amen. ko himen ko paratong in plai ke jing et ke jungi nganget how play pa baden bor baro unong tao ka bening pat ka kendau but how Jesus Christ ukun pa marwechung utrai jungi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria ting soti ubala shale bein popon Dios Pilatus la sanar panayawu ula kiasha ki baya hagas ngi ka balai la mi pan na ki baya ula kiyo shabene usang shakamono blay upa balan bor baro nang da unwan pat ben bishari ki bayim bat ki baya ngangeit ho men sim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingya silo ki rikoi haka jimmap ki pop haka jimmi pat ka do daka jingim bam jikut amen Lai spa profundriu. Lai spa profundriu. Shaduan iwan bandra jing terwa jang ikut rai pun kada kajing sewu jing aye bamelai shaduan iwan bandra jing terwa jang ikut rai pun kada kajing sewu jing
ya duai ko himen ko parang baga jingkinia jonga ba jampi kallang ka ba priang hun hau blayupa badon bor barro to try pedeng jing knya ni ji jong pi la ka banta ka jing ro ko ro ma kerteng jong u ka jing banta yang i ber ka lang ko jong u baro ko we to pediang da ka bas buon ko trai ngi karpat ya ki jing tarwa jongi pai jame ba yakata ka ba ki pla da ka jing ei beriu bele kinyo ha ki sacrament ba kinja bening tau Chris utrai jongim amen utrai undon renka bat pim rangkat bat piru token tiu yala ki donut yikin tiu yaki shau tra tongin ya aingu ya utrai ublay jongim ka shong hok bat kate dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut namar ha ka jingit melatau yau bendriu bat habala pindram yau katkum ka hok melasispa yau da ka jingisne lemba utrai jongi Jesus Christ lemba jongu ki angel ki yaro ya kaburam jame ki hima ki dem mane bat ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki sarap pim bala karku ki amane rengkat da ka jinkamen ngi karpad yame to ai bagi sur jangi kinya so bat ka jongki kadba ngi pen bana da ka jingya ro bas ngai veri Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep on playing, but we'll take it up. Die kaburam jome. Why you sana shatro? Why you sana klemku? Why you sana you play? Yaro you tabawan I got curtain to try playing but we'll take it up Dai kaburam jome Why Usana shatro Why Usana klemkut Why Usana you play Kohimen ko para ka jing ribele da ka jing eight ka baskem ni duai bangin dap da ka boru men siam Bakhuid baru men siam Bakhuid pensle yangi bangin long shisha ka jing shai jong ka parte bangin long shisha ki kon ki baslur balait luit na bar ka jing sniu lemba ka jing pensle jong men siam Bakhuid lemba ka jing wan hya jong men siam Bakhuid halo jongi halo ki inga sem jongi halo ki bapangi bashitam baro dashisha melongo Bakhuid ko trai katamay jong kajing kuid barom namar ka tangi karpadia me to pen kuid pen gandang yakini kijing tarwa jongi da ka pa yo men sim jame kum go jer halo jonki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jong utrai jongi u Jesus Christ ha kapor bala dino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing shashita ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kdia yavu badula ai halege sendran u om tu shim bat to bam na kane pi barro ne mar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpi Hagaju ke rekomendal ya bam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage sendran u om to shim bat dina ka ne pi baro namar ka ne kalonga kuri janga snam janga jutam batte mai bad bam jikud ya ka ben pen mi naga binda jambi banaga binda ki babun naga binda ka jimma ap ki pop to le ya ka ne ban kan mau yangam
Kusnam bakardo jangu Christ to pen koi diangi. Pen koi dia kemen siam hadim pen koi. Pen koi pen kia ya ki bapangi bashitam baro. Yada yang inau bamen na ki kalam. Kajimaya John Kajinget. Kata sin bangi bang judeo pu. Pagi di nagani kakuri. Iben ka kajing yap jong minggu trai. Tada du menwa. Namar kata. Ngi ke bapin menta ya ke jingia bat ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame go tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidem na mar melanyu yangi ki babit ben yang hakama jamme barban shakriya me da ka bas ngi verit ngi karpadia me bangi ke be yobinda hakamet bagas nam ukris ngillong ke bela penyatele kawai da umen siem Bakhuid Pakan mau ko traya ka balang jame, kabala priang hasatala ka parte, bat to penjana ya ka ha ke jingi, rengkat bat u lio uppa Bakhuid jangi, u vilbat u bishop jangi, bat bahar ki lingdo bat ki riniam. Takan mau lemru ya ki himmen ki para, shinrang bat kinde, ki bela yotia da ka bakermen ya ke jimmi pat. Badia baharo, ki bela klat no ha ke jingi sne jame, topdiang ye ki, shaka jing shai ka kama jame. To isni yangi baro ngi karpadia me parengkat bat kamari ya teis oti Bakhuid ka kamijono u jaso Bakhuid u kurem jaka ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baru ki rikuid ki bela pen swabaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jekut bat bangini ro bat pen don bur am me da u kunja me u Jesus Christ Davu lembadu badhavu kallong hamayu blayu pa badan bor haga jingelong kawai jungamen sim Bakhuid barro ko burambat ke jingero junom la junom Amen. ko himen ko para iduai na kabinda ke jing tumu baper ka jungi kadbang iduai ka nega jing duai ka bau Jisu hi ulahi kai ina manra hakamat Jisu eka mega Bible convention eu brother Sajid Joseph but bar ki pai ringet ki bawan yalum lang hangne hamau klam ban snap ek tino trai inang duai bau Jisu pen kray eka nega jaka bau nang plai lud ingi na ki jing slap ki jing bit baro babaro ki pai berlin ki bawan yalum lang hangne kin shem jing su kin shem jing Jisu kin shem jing goy jing kia lempa katin bala yala itu wairu naga binda baharo ki bapang ki bashitam ki bashimen dalang hakene kamas Bakhuid but baharo ki longing long sem jungi bangin yo march shaka jingi ru Chris kopa jungim Ubah bening kalong Bakhuid kerteng jume kanwan ke ma jume kalong ka mon jume hakin da kumbah bening toai ngi mentang ke jimbam jungi ka bahala kasni badama ngi rengkang jungi kumbangi rungi map ikebeles niu yangi Padwatelam yang isya kejimpan syoy, and rate a polite yang ina kabasinu. To polite yang ingi karpad kotrai na gijing sinu barro. Haga jing spoon jamme, to I jing suk jing sign hagis ngi jungi. Knamba daga jing arab ka jingis ne jamme, ni light barabon aka pop, but in your jing adana ka jing jin jar barro. Katbangi dangap kemi lindi aga jingermen Bakhuid, but ka jing wan pa jungunong penim jungi, u Jesus Christ. Namar kejume kalong kahima, kejume kabor kaburam, menta berjenam la jenam. Kotrai Jesus Christ may bala ong haki apostol jamme, ka jingsuk ngay happy, ka jingsuk janga nga ay happy. What pay de pop jangi, Henry yaga jingay janga balang jamme, but haga jings buon jamme, to ay haka yaga jingsuk, but ka jingyatele kawe katkum gamon jamme. Mame uba im badabasensha, jinom la jinom. Amen. Kajing sugutrai kandon barabo rengka batpim Rengka bat pi. dap daga jingi do Christ tongin yaing markelia.
hakami ukun lambro jang oble hakami ubakit na ka pop jang ka parte sukito ki bala kar shaga jing kawai jang ukun lambrot Ko kenrat ngamong besong ho pamrung uriying junga reisong tan kaktin kamasim junga kasakya hi kamet mergas naam jang kris kandri shaga jing pam chikut amen sayangi da upu na bening da kamet bagas nam jame pen kadang shushu yangi ga jingang nur jang kamet jangi jingang nur jang kamet siam jangi karko kardo yangi bangara ke balayo pidyang yame ha ka communion men siam but communion bakhuid yesu karko kardo bangara ke himmen ke para ke bashimmen da ha ke ne yukirish bakhuid na la ka jangi inga sem me pen gandang yaki inga sem jangi me pen gandang yaki kon gikti jangi me pen gandang yaki bapangi bashitam me pen gandang yaki donu jangi yaga jingi men siam jangi pangindop la ban ishirhem yame ko jesu pangilang ke jing shai ha ke inga sem jangi pangilang ke jing shai ha ke imlang sala pangilang ke kon ke bara yaga jimba jame man ke jaka ka bangilai yesu baye karko kardo yangi lai lod yangi bekrad ya obamen bekrad ya upsoi bekrad ya ka bojang ke jingdum basen shar yangi ke jingting basen shar yangi ke jimpang ke kinyang jang ke jimpang ka sen shar ka met ko par jangi ai ba ke jingi jame nang suted ha bojangi bai pai bai menta hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 hallelujah
Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Sanshar yang ikin pensle yang ikin dio buram yang hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ko himen ko para ka jing rio blake tongin duwai ka jing duwai jubilee. Ai ba ka jing isne jung Jesus kanang sutir ha po jongi wangin dup yo jimpin jampura na ka jimpin chitam shipot kat bang ya shimenda ki kam isne minda kasngi ko pa ubaha bani to ai ba ka jinge ba mela ai hangi hau kun jamme u Jesus Christ u himen jongi but al lit ding jung ka jingi spoon kan klang ha ki donu jongi kau men sim Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ga jing karmen bala kerku naga benta ka jingwan jong ka hima jome to ai ba ka jinga e jome kan pin kala dur yangi shaki nom lur lengka bam chu shangkai ban bet ya ka sampai juga to ai ba ki tu ki sampai kan pin kala dur na shapo ya ka jait pen riu ba ka parte mariang baroka wei ha ka jing kamilin ti batikana ya ka bening batimai bat ka parte batimai haba enda yaki bo jungu bamen la wengno kaburam jome kan ting shine junom to ai baga jinga e junga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim junga jingarmen ya ga jingang nul yaki tia jingkan show habening ai ba kata ga ju ga jinga e kan pinsa priang yaki jingkamen ba jingsuk junga nom sius pa jungi satala ka parte shame ko play jungi bala kerku junom kan long kaburam patka jinyaro junom amen kopa jongim baha bening kalong Bakhuid kapten jome ngan ima jome kalong mon jome hakin dau kumbaha bening to ai yang iminta ga jimbam jongi kabahala kasngi batam map yangi kerengkan jongi kumbangi rungi map ke balesniu yangi padua delam yangi shaga jimben shoy henry taplai yangi yakasniu kublai komaria kabadam taga jingaye utrai dan berpala kerkuya panam tengkinde bala kerkuya sopo jom pau Jesus ko Maria Bakhuid kami jom play duai na kabinda jongi inom pop minta bala kapor ka jingia jongi amen kaburam au pa au kun badmen sim Bakhuid umba karanang Nyngkong kumju minta barapo jinom la jinom amen tong ini duai Yakitu ki ba me pen klein dagi sakramen jame ko trai tos ngoba ban kindiu da ka jingera ba klem pur jame knamba nginyo yagi so jange jing siuspa ha ki jingmaya ba kumju ha ka rukam im jangi dau Chris utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim play badan bol baron karko yapi upa baru kun baru men sim Bakhuid amen ya lesuk ban pen pana ka kubar babhajung utrai da ka jingim ka jampi ni sango yau play sanspa arpo come join me keep a crowd go try badminton but you know come join me try badminton but you know kamarian kapena ikamba jome nai bakur badkasni kampela jome kam jome give a crowd a try badminton but you come join me, put the crowd try, badminton, but you know. Kaburam hokpa, but a kun, Raman Sim Bakhuid, Baralong of Nyngkong, Jumata Baraboy, Junam La Junam, Amen. And you're right, try Jesus Christ.